Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ngi kyrmen ba baroh phi ïa shai phi ïa khlaiñ lut. Sngewbha subscribe ïa kane ka channel bad kynmaw ban turn on ïa une u notification bell khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Sa follow ruh ïa ka Instagram ka jong ngi, lada kumno kumno phi kum ïaid lait ïa ki videos hapoh ka YouTube lane phim ju ïoh ïa ki notifications. Ïa kine ki post la pyllait da ka Staff Selection Commission lane ka SSC mynta u bnai 2022. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei SSC Constable General Duty. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 30 tarik bnai November 2022. Kane ka SSC Constable General Duty ka lait haduh 24,369 tylli ki post. 10,497 tylli ki post ha ka BSF, 100 tylli ha ka CISF, 8,911 tylli ha ka CRPF, 1,284 tylli ha ka SSB, 1,613 tylli ha ka ITBP, 1,697 ha ka Assam Rifles, 103 ha ka SSF, bad 164 ha ka NCB. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 18 snem bad kaba heh duh ka dei 23 snem. Kan don upper age relaxation haduh 3 snem ïa ki other backward classes, 5 snem ïa ki scheduled caste lane ki scheduled tribes, bad 3 snem ïa ki ex-servicemen. Ka salary lane ka tulop ka dei pay level 1, kaba mut 18,000 haduh 56,900 ïa ka sepoy post ha ka NCB, bad ka dei pay level 3, kaba mut 21,700 haduh 69,100 ïa kiwei pat ki post. Ka educational qualification ka long kumne. Phi la dei ban pyndep ïa ka matriculation lane ka matric lane ka class 10 na ka recognized board lane university. Ka incentive na ka bynta ki NCC certificate holders ka long kumne harum. Ki candidates kiba long eligible kiba kwah ban apply kine ki post, phi hap ban apply lyngba ka SSC recruitment portal kaba dei ka https://ssc.nic.in. Nga la ai kane ka link hapoh description jong kane ka video. Lada phi kwah ban tip shuh shuh shaphang kiwei kiwei pat ki instructions, phi lah ban peit na ka Annexure 1 bad ka Annexure 2 jong ka official notification. Ka official notification lane ka official advertisement nga la ai hapoh description jong kane ka video, te phi lah ban download bad phi lah ban pule ïa ka.